lenong ka bakhan riu. Bat ngalayo sngawi ka ktien ba jam na kata ka temple ka baong. Ha kita ki hinyo angel. Tu khilet no phi. Bat tu the no. Ya kita ki plyang ka jing bitaru blay. Ha kata ka khandau. Te uban kong la let no. Bat ula the no ika plyang jung u. Ha lor kata ka khandau. Bat la long. Ka to jaw bas new. Bat ba shitom halo kita ki brio. Ki badon ka dak utam rat klau. Bat kiba ya manedem ya ka dur jung u. Bat utau ba ulat he no ya ka pelyang jong u sya kata ka duriau. Te kala long kong ka snam jong ba yap. Bat ka men se ba imbaro ha kata ka duriau kala yap no. Bat utau ba lai ulat he no ya ka pelyang jong u sya kita ki wa bat sya kita ki pukri te kala long ka snam. Bat ngalayo snow yau tau angel kita ki mo ong. Me long ubahak, ubalong, bat ubalalong, me ubakut, nama me lakut bishar kumne, naba kilay penmi no ikas nam kirukut, bat kinong yatul pa, te mela ay hakik, kas nam mandi, namar kila kop hi kumta. Bat ngalayo snow, nakatagaduan kabaong, shisha, kutray ubaw blay badon bor baro, kiba shisha, bat kiba hok, long kita, ki jingkut bishar jong me. Bat utaw wasaw, ulat he no, yaka pelyang jung u, halor gasngi. Te la ay bor haka, ban pensyit terha, yaki beriu daga ding, kom taken la pensyit terha, yaki beriu daga jingsyit ka wakraw. Te kilay kran ben yaka kerteng, jong utaw blay, ubadon ka bor, halor kini ki jingyap them, te kem syam la kala ka bamod, ban ay buram hau. Bat utaw basan, ulat he no, ika pelyang jong u, halor ka khet jong utaw merat klau. Te la pendum no, ika hima jong u. Te kila daj ila ki thilit, namar kata ka jeng kordet. Bat kila ya keren benyo belay ka beneng, namar kita ki jeng kordet jong ki. Bat kita ki tok jao jong ki, te kem syam la kala ka bamot, nagi jingle jong ki. Bat uta ubah nriu, ulat he no ika pelyang jong u, halor kata ka wa bakraw, ka Euphrates, te ka jong ka, kalarngat no, ba on yo kre ya kalenti ba igis iem gimana mingi, bat ngalayo i, lai teli ki mensem bam kuot, kom ki cakor, kiba mi, naga shentor, utaw yak cakor, bat nag shentor, utaw merat klaw, bat naga shentor, utaw nong yatulpa, ba lamler, namar kilong ki mensem giksoy, kiba le, ikidakla, kiba let me no, siya kita kisim jong kata ka pertay baro kaway, banya lumlang yaki, siya kata ka tama jong kata ka sngi ka bakraw, ublay, ubadon bor baro. Hakmi, ngawan kumunong to, suk utaw ba syaray, bat ubarino, yalagi jankob, yo ba onyat lingkot, bat bakin yo i, yaga jingleran jong o. Te kia lumlang yaki, siya kata ka jaka, ya kabalakhat haka Hebrew, ka Armageddon. Bat uta ubah nyaw, ulat he no e ka pelyang jong u, siya ka sun beneng, te kalawan mi no ka ktien bajam, na kata ka temple, na kata ka khet, kadaong, la pendef, te ladon ki lele, bat ki jing sawa, bat ki perthat, bat ladon ke jing khnyu jumai bakraw, kat kata kam julong, nado balalong gibriu haka kendau, ka jing khnyu jumai, bajur kata-kata, bat ke bakraw, kata-kata. Ela pen benta, lai benta ya kata nong ba ke bakraw, bat kita ki nong ba jang ki kenca benriu, kila kelon, bat laken mau, ya ke Babylon, ke bakraw hak mat ublay, ban ID haka, ya kata ke khuri ka wan, ka jing shla, ka jing bitar jong u. Bat ka way, pa ka way ka dolanong, kalap het yap no, bat yakilom syam la syam. Bat upria bakraw, kat ka jing thaw shi talent, ula hap na beneng, halor ki brio. Te ki brio, kila ya keren benyo belay, namar kata ka jing yap them jong upria, naba kata ka jing yap them jong u, kalalong ka bakraw